Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka Nyutrap National Youth Movement nongpo circle hakasam tarik unai lur hajar pusau. Kalalit bani kendu USDO jong kanong po banpan gajing pensyai hakabede bagajing lip light kha kebapen jenjar yiki ba baru akawai kathan. Nakaliang kaseng habakran kaladawa jing pensyai nakatanat boarding bakan pensyai ba hapo shitayo nakai kadaw bakalight hakathan nongpo baru akawai kalip bet nakapor syakapor. Hakaju kapor kaseng kalapan sengo syaka sorkar bakan buno daka shispa live fulai KV kenang bakan duna karukam lip light kenang bakam long kebakta habaki tre ki kam ki jam namar hakani gajuk kabamenta bu naki ba kila tre lakta daka bapunan kam daka boarding electric ini nombor circle ila let he beri GS he la let had book itu kesti I aidau ba kumne kumtai ba kolon kiding kisit lip kalait ba I aidau ro ba hane ponong po jungi bakamdon taka 133 kV nakata ni nakaleng kaseng in demand ni kane ban kasokar ban bu no taka 133 kV hakani ka ripoi jungi mar ba ni kalat angni ponong po jungi bakal lip kha hadu baki nong tray kam barok khot ki ba ki businessman ki ni ki welding kum ki ni ki ba tray hakin no teknologi mta pathim ta hakan no kam ro mta pathim ta ki le bida kalat gi trikam bida kalat re hai kane ka ya kane ka kam ro ki la du bela du sngi hadu kim ban se ba report yang ki kum ki ka seng ta ka dau ni nang ni ka seng ni demand ba ya kane ka jing dawa jungi ni kwa ba ka MECL news ni ka de ban ipor kade ban simkiai kane namar beliau ni la ipor news ni ban bena ba ya kane namar bangi I ke jing ud jing man ba kane ka dong ka than jungi klab bun si palat mar kum kene ni ba kalip light chpang lip kadon ka jing tko kum trikam jongki belas ni hakne ka jing im hakne ka light ni nang lang ka HNYM ngilai wan man ya kendu ya USDO jongane ka MECL telong kumbangiwan kenduk mana telong bangiwan ai tu kuat ba hadin steo long bangin penbiang ngene ka jinglip light nomor ba ka yu jinglip light kala long kha plat ngene ka nompo area jungi te kumbang ong ep mana ba ngilalit ai ngene ka kuat long bangin ai warning sunan ya ka MECL nomor ba ngimde bangi yu nomor ngine ngile na menta ki ba tingiwan hne na menta ki ba nomor ka jing komplain ba ilabun Tekum baong mana nomor ba kini kipat ba ro kum kinong tray ki balik school ki jenjar ha dari kane jing lip light kha tengah kwa ban kerpat ya ki yu kani ka MECL bat kum ju ro nakasen jingi kerpat ba ngi nyelek kai balak mengi ada ka MECL kam kit kya ke bangi pha ni kot bro tengi nakaliang kaseng tingin nya chakmat publish